Urawi ula julong ubriu babaro kikbriu kilaklen. Udairu ukna skul ubasyong hakiban bakhadu haskul. Urawi ulong ru ukna ubala ban pendet tang kendet haki examen ban ubom jupoy shikman. At ubom nang ru ban keren jam hakapor ba ai presentation hakamra kelas. Bad ulong ru ubom jula ban jubab hakapor balik job interview haman man kipor. Hakarta kabalai po arsnem urawi udang sa balaki kemi kipajong u. Hanrei ule tang kawai kakam barit upan po jing bam syaki customer lang ba ka skuter jong u. Kibahaying hasem jong u gilayak nyum bad kilakran ben syadin jong u. Kiparlok kena bayalay school lang jong u manta kilaya syong kurim kilaya tray syabari kilaya tit ying tit kali. Kadba urawi pat ulalong tang ubriu ubalay syarem. Hanrei hapneng kini ki urawi udon ya kawai ka jinglong kaba kamper. Kaba usngo tenat ban penbej ya ki balajot. Nuksa kum ki radio, ki tostar, ki pangkha balarim, bat kiwai. Lada kilayap nesniu un persyang baik ban penimbyang lani penbahapat ya ki. Kibabun kibriu kelar ki benya kene kejinglong kaba udon. Kai kaba kene kejing snutunat kana ayapi. Kaburom lakali ka kemi jong u da ka mensem bas ngukya bat da kejing snusi. Hakawai ka sngi katba udang penpo ya ka order sya kawai ka office jong ka tech startup. Ulay osngo ya arngut kinong tray baki ya kren syabang kajing haka prototype jong ki. Syabang ka kor pun khuj ler kabarit bat ka bomdarem dorthan kabalathmu na kabanta ki jaka nong kendong kabala sange bantrai kam na ka jing sngem bat jing jor ki jenha lau jor uwe na kinong tray. Urawi haba ulio sngau ya ka jing kren jong ki kan san ula kem ktien da ka jing sbun da ka bapan map artat bat ula keli kumne ngala ban pe ya ka kinong tray kilar ki kumno da delivery boy un keli ya kum kata bat kelas ngau tenar ru shirkom ya ka jing kwa tip jong u kumta kila ailat ya u ban persyang ula penbej ya ka hapo arpo minit da ka ba pendon kam ya ka jing pen kela ka ba kentup ya ka buj sakit ka ba rim ka ba ulanang ban penbha ya ki motor fan kam syam lalong ka ba janai adu kata hanrei kala trei kampat kinong trei haba kelio iya ka sab jong u da ka jing sngo tenat kila khot biang u haki khendiat tayo ki bahadin urawi ulas dang banirap yaki hadin ba ulalai na ka delivery shift jong u syam lapan pisa hanrei ukwa tang benang kumta da ka jing sngo tenat jong u ban wat benya benang kumno ban shna bat maramot yaki tiar elektronik balayam kumta hapo shisnem ulayo rung thikna hapo ka kunhun jong ka tech startup bat hapo laisnem ula don lang ban seng yala ka jong ka company ban maramot ya kitiar ying ki barem dor da ka ba penyasok lang ya ka jing penbha ka jing pen keladur bat ka jing penwandur thmai ka ba ula ple jing mut hakilong ying ki baduna ka yo ka kot kumta hakarta ka ba sop hosnam urawi ula yo ban penyai ya ka company ka ba don hadu prapungut kinong tray manta ki ju ki bru ki bala ju khot shisin ya ubam mentoy manta kilawan pan kam na u na ka banta ki kun jong ki weu nong thok khobor habala kandu u ula kali kumno phila le ekne ki na ka ba phila ju long unong pan poi marbam sha ka jing long CEO urawi ular khi bar ula ong kumunong shong ben bakhadu ngam ju sange hanrei ngai shu sange ban ngej bangade na kata ka jaka padhang ne ka khana kalapoi sepakun tangum ta khoblai shibun ngin sekundu biang lada pidang yes ngau tenat ek bakum gini ki khana ngan sepen mi biang khoblai shibun